ka jingko Blei aga kerteng ka do Jesus Christ naga NTRC family ya pibaro ka bentang ka bangi don bani kren hakani ka khalitmat ka long shapang to yo mapi ka jingngeit hau Blei ya kani la shem haga gospel yo Marcus kalenong kabakhatway bat katakot kabakhat adu khat sao arpo adu arpon riu yagay kabaw Jesus kren halor jong gani kakentin kabenta kabaningkong balay baw Jesus uong hakisenran jongu to yo mapi ka jingngeit hau Blei habang ipuli na kakatin jo Blei yo ibaw Jisu u hikay u kwa u train ye kisenran bakin long kibangay bakin yo ay kajingay bakin yo ya kata kajingay kabaskam ye ka ibaw Jisu le kikin le ye ka ibaw la hikay kikin ngay bani ka ay kabaw kudaw baru peni kin ngay kin pediang bat kin yai ru hakata ka jingngeit hakani ka por nyen ya pe ki arteli ki nuksa ki babhatam ye ka bau Jisu uhikai ye ki senran je u abo dan ne ka pertai chapang kumno bakin pentrei kam kin yo ai ka jingngeit bat kin pentrei kam ni ka jingngeit u Jisu hikai ru ye ki bangai ki jo hakini ki sgi kumno bakin long kiba yo ika jingngeit bakin pentrei kami da ka jingngeit kabenta ka baningkong ka jikai bo Jisu hikai ka dei na ka gospel Matthias ka lenong ka bapra ka dekot ba arpo lai do arpo nyo hakani ka jingjia ni yo i bat ni snotenat ban puli da ka ba la yatu ingi bo Jisu upen jajai ka eryong ni kret pa Japan kumno Jisu penjajai ke eryong Henry hakani ke jing hikai ka benta ka bakongsan ka bau Jisu kren kam dei bau penjajai ke eryong Henry ukwa kumno ban hikai ke sedran Japan ke jingngeit ka Bible kong kumno Jisu hikai Japan ke jingngeit tungin pule menta Tebau la kiwa gali kisenran jo u kila bud ya u hakmiru ka jingki palo ka ba kraw ka la mi aga durio kan ban telep ya kata galing da ki jingat pelung Henry ula yotia teba kisenran jo u kila wana u kila kilsiu ya u ki ongko kenran to pen im yangi yin sayap ute ula ong haki balai babilong ki ba syepti Papi ki berit ke jingngeit. Anda gum tahu la kiu la seneng ye gal air bat ye keduri ru tegal long ke bajajai. Tai ki bru te ki la kendit ke le ong u ba kumno ni bagil air ru bat keduri au ke le kongo ya u. Abang ipuli ke ni ke jing tho. Yo i ke jing crowd Jisu, yo i jing penjajai Jisu ya ke eryong bat komta ke le yo iru ye ke ebo Jisu olale. Henry ka jimut jong ka ni ka konteks han ni kam da mut bat ya tu ki briu kumno Jisu penjajai Henry Jisu ukwa ban hikai ye ki senran na ka eryong ka babe aga durio ba kila ban penjajai Bible ya tu abaga eryong kalabe Jisu yo atia abaga senran kila persyang kamlong ka bajau haba kila kersiu yung Jisu ita kambon penjajai nengkong ya ke eryong upet syekiwang balai bapilong ki basyapti api ki barit ke jingngeit kejimut ke bau Jisu kren nang negalong balai pimyo ke jingngeit ban penjajai ni ke eryong Jisu kwa ban hikai ki ban yo jingngeit na ke eryong haga durio balai pisyapti
Blei pim penjajai, Blei pim keren, Blei pim ngai ikaji kai banglai kai baro shikata, Blei pim le ikani kam, namargani ni kam jopi. Hadin nang tahu Jesus penjajai ke eriong. U Jesus ukwa bagi senran kinyo ikajingai. Badai Lord jom gani ba ukwaru na kabanta jopi ki bangai. Ki babun sina bagi eriong juga jim ka wan japi. Piong Jesus yarap yana. Jesus le ikani, Jesus le ikatai. Lani ngi pai shediang ngi pai shaman. Yarap yana ban pelai yana na gani ki jinge na gani ke eriong jom ke jingim ka jopi. Henreu Jesus pet japi bapa pi pinyo ika jingngeit hau Blei ban penjajai ke eriong. Ban ban kren la de ke sunran de ke por kin kren de ke jingngeit banong long jajai ke eriong kan jindalas long jajai wat klemu Jesus ru. Jesus yo tia ukwa ban ikai ki kumno ban ngai ki don ki por ke jingim jongi ki bau Jesus usngap ba uyai ap ban yo i baka jingngeit jopi kala ban penjajai ya ke eriong jong ke jingim ka bapidan ka baar ka bau Jesus ikai ni uikai ke jingngeit no ding de ber ya ke ne la tho ha the gospel ke jong umarkas kalenong ka bakhat wei ka khat ka bakhadar ter ha ka bala shaiti abaki la mino na betania ula snotgan habau la yo ite yo ding de bur na jngai bau don Islam ula lek ban kmit la un shem a hu habau la poite hu shom la shem a ru en rei tam Islam na ba kampat long ka ayom so de bur Deu Jesus la ya tu bau la ong hu om don ban bam so shu na me la no ru kisadan jo u ke le snow ya kata Jesus mut setiap ba un chutim no yo ding de bor uniam na mar ba kam dei ka por ban sei so ha ba mi so ba un kren no de ka ktin da kumai pat kam mut kum ta ha ba ngapule bahang ni ka ni ka jintmu jong ka ni ka jinya tu ang ne kalong u Jesus kwa ban hikai ke senran japan ka jingai kum no bakin kren ya kata ka bom la long bakan la long la de ki kren de ke jingai kum no bakin yo ke jingai wat ya kata ka ba uding dembur ulong bejerngam hendrei hagasgi ka babu da po arbu sau kanta ula yap ter khom nadu tenrai bad hangni kot ba arpo gong habah kila yat men step ru kila yo i yo do ding dembur bala yap ter khom nadu kiti hapo arpo sau kanta udau ding ula yap ter khom kamla ban long kumta la da pin khet yo ding usla unam la ban yap ter khom apo ap sau kanta uding unam la ban yap na du thit apo ap sau kanta henry kani ke chi kai jo Jesus ya ki sanran bagi dei ban ngai ya kata ka bom la long ka balong impossible ka long ka ban ngim la ban mudur ka ban ngim la ban le dan ledi ka bagi restart ki fail ka bagi ta ki bapi kmilenti bagi le kam long ka bagi situation ka kala khongpa badang ni u Petrus dia ba udah bukan mau pat lo ong hau ko kan ran hakami do ding dembur ya wa melatim oleh yap ter khong no Petrus supen kan mau kan ran uni oleh yap ter khong no hapo arbo sau kan ta nang tau Jesus ong kum no Jesus de ya tu ong aki tu yo ma pi ka jingai hau Blei haga je ka bon ju bab da kumai pat henrei Jesus o ai ya kata ka jingmut ka ba umur wang tu yo ag jingai hau Blei kren shu sepang di na maru lahi kai leng bau jing de ber wang pada ki tu yo ma pi ru ka jingai hau Blei ka ba mut la da pingai wat kata ka bom la long kala ban long dan tan kon ar pulai wong shisha mo ong pi bau no ru ban ong hau de lu to long ba rat no to no ru shidurio but onam snow arta tina laga donut henry un net on salong ki egiru yegi maula ong
kan long ye ui ke ege ru ye ka ba un sa ang hang ni tung in ye pe ti ke jingngeit u Jesu wang to yo ma pi ke jingngeit hau Blei tung in ye pe ki don archat ki jingngeit ki ba kwa ban ye bentah ban pi ke ne por ke jingngeit ka ba pila ban yo leng ba ke jing ai jong men sim bakut ka ba ning kong korin khat an non khat ba khandai ki don ki khandai li ki jing ai men sim ba ka wei ne ka ta ka de ke jing ai jong men sim ye ke jingngeit ka ba dau ju men sim mo ai bi ke jingngeit ba ka ta ke jing ai ke jingngeit ba pila ban ngai ya ka ba ong la long ya ka ba pi pim la dalati henry te ke jing ai ka wan ka dono jo pi ba pila ban ngai ya ka ba ubriu umla ban ngai ya ka ba ubriu umla shu ban le ka ta ke jing ai jo ke jingngeit kan pen la ya u le ni kan pen long ye te ke jingngeit ba ka la ban tre kumba yo i ke jing ai jo ke jingngeit de kamba jing ai jingngeit jo ji pen kia but kendai kli ki jing ai ki don ka ba arpan haning yo i ka jingngeit ka bangila ban yo ka kum ka ktinu Blei bala tho haka ka kum ka ktinu Blei ka wei de ke jing ai yo men sim ka ba arpan ngila ban yo na ka ba ngi puli ka Bible ngi yo snow ye ka Bible ka ktin jo Blei ngi tip ye ka na ka rom shi pho khat nhiều gom ka jingngeit ka jia da ka ba pi yo snow but ya yo snow ye ka ktin jo Blei pi pole ye ka Bible ka rum ka jingngeit ka po jo pi ngai ye ke ka ba ka ktin jo Blei ka kran nang ka ngi yo i ha ka ba neng kong u Yohanes ka lenom ka ba san bat ka de khot ka ba khat lai hadu khat san ko ong kum ni ye kini ke ru ngala thong api ong apostol Yohanes kanang ba pin de yo tip ba pi don ka jing im bom chu kut ha pi ken ki ba ngai ha ka kerteng u ko nu Blei baro ki ba ngai hau Jesus Christ pi don ka jing im bom chu kut ta ga de ka jing ngai hau Jesus Christ kot ka ba khat sa tiga ni ka long ka ta ka jing sko shania ka ba ngi don shau Jesu baladangi pan ye ki ru kat bakum ka mancho usngau ye ngi ti la dangi tips kem ba usngau ye ngi ya ka ru ba ngi depan ngi tips kem ken ba ngi yo ye ki ta ki jing pan ye ki ba ngi la pan na u ka Bible ko on wat ye ka jing pen im ngi yo da ka jing ai how Jesus Christ kabar la dagi pani kat bakum kat tin jong u Blei kat bakum ga man jong u ngi ngai bau yo snow bat la da ngi la snow skem bau yo snow ngi ngai bangin yo pediang ye kata bagata ka dei kat kum ka tin jong Blei ha ka ban ning kong ka lenom bat ka de khot ka ba sanadu pra na ka shiti ka jo Jacob ko ong kumni Henry la do no ru na pi uduna ke jing start ton pan no Blei uba ai ka lu ya baro ba uba kan no ben te on ai ka ta u Henry to un pan ha ka jingngeit Clem artatin ruem Clem artatin ruem pan de ka jingngeit na maru tau pada snow artatin ulong ken kum ke jingat pelung ke duriau ya ke bala be da kal air bala penshat kenting tau shenting bar artatin ulong kum kal air ke ba be ha ke jingat pelung ting teng kawan ting teng galai ba ting teng ungai kita ni jingat artatin unom yo ai kwat ke ban nyau ko na mar wat ai bau tau briu umut ba un yo diang ru now dry briu
ubam ngai briu bartatin briu bal shabe hagaler briu bam la bat ngai ke ba ke tin jong Blei ke kren yo ta unom yo tiang ruam briu uban sendrok mensin ubam ne agalenti jong baro kamot ba artatin sendrok mensin ba artatin uta unom yo tiang kajing yo ke kambau Blei kalong bangin pan now try daga jingngeit lebiang mental syaga gospel Joe Marcus ini banyak negat kon arpulai kom uno no ru upan ong yo new lum to no shaduria jisuang lada mengenya kedoa nut but mem artetini ya ke ka bala thok hakani ka tinum Blei ya ke ka ba melayo snow ya ke ba mela puli lada mengai ka artetini ka ta ka jinga jomi lada men ong yo no lum to no shaduria unno Jisu compare yo lum shaduria uding dembur meninu bajerngam mentau la yap terkong na du tenrai Jisu wi kai japang ka eryong haduriau batang da ka basyukren kan long jajai kine baro ukwa ba mapi ki bangai pinle wei penjajai ka eryong da ka jingai da ka bapi kren bat ngai ka ba ar kren yo ding dembur unter kong kren yo lum un ken ria bat ong tang ka tau Jisu wang biang kumni unom snow ada tina la ka donut henry un ngai ba on salong ki ke ru ya ki ba u la on ungai ya ka donut kan snow ada tin ya ka ka ba la kren ungai ya ka ta bakan chia bakalong ka jingai bodobor kalong mental ka jingai ke de jing snow scam ya ki bagi kermen ka jingai kalong ka jing snow scam ya ka tahan ka bang ngimla ban yo but kumta habau kren udai ban ngai habau kren udai ban ngai but ka tahan ka jingai jo how Jesus Christ ka tahan ka jingai jo how Jesus Christ ya ka ka ba on but udai ban ngai bakan jia bau dai ban ngai bakan long na tawang biang kuni kan long yo ke ru ya ka ba un ong hanai ga ong ya ka ba la ong kan jia bat ya ka ba un so ong ru kan jia ka muat mentau bau kren ka jia bat la do kren biang la shairu kan jia kren biang la shipnairu kren biang kan jia bat ka nu ka ba un kren menta kan jia bat ka ba un se kren ru kan jia namar la dau ngenya ka donut klema ta tin kau Jisu kren ya ka menta bat la shai kam dei tam ka durio la ne u ding number and re wat ka jingim jong piru ki ba ngai kau Jisu Christ pila ban yo ya ka ne ka jingai ban benja jai ya ka erion ban kren ki lumba ban ngai ya ka ka bang along bakan la ban long dan ning jong ki ne ka por kila ban don ke jingpang jing shitong ka ba la shule se ban pen kia ngai ka kamba o Blei kan chia pi don ka financial problems ki jingai aga pisa pingka tuai o Blei ba pen man spa tuai o Blei plilat plelenti pi don ha ka jingai aga family jo pi ka long ing long sem ki kedrum kedram ya pai ba ka jingjia ka ba la shu ban repair Blei un le ke kamba pi don ke jing klumar ke jing mut berkan kren ya ke ni Blei un le ke kamba pi don ke jing pai ling jo ke yin ke sam ban pet shito rum long pet shene rum long la yeng rum long shong rum long pi mla ban tiep wan ke jing ngai kren kan long jai jai ke kamba o Blei kan jia ke jing em jo pi let's see ke don ke jing betray ke jing sha shet chukor ke jing sha ibeng ke jing sha lebeng bat ki ba kum kita ke jing chia ki ba phim la shu le ni ki cases ki ba pi ma ba la shu te ka do no u prium la ban job la ban wan Blei la ban le ke ne wa da po an sau kan ta ban ben pai yo briu show Blei nam tang yo ing ne ka bible kon bar ko sau ko ong
Naman kata ngong api bagi ege baro kat kabapipan. Kat kabapipan ong ketin jo Blei. Kat kabapipan habapi kerpat. Tungek bapi yang ia kita tei pin sayo. Kenuno bapipan, kenuno bakerpat tungek bapi dia. Nabi langit bapi pediang pin sayo ya ka. Bakata kete kabenta kabapi don kam badio i ngakwa ban challenge pi baka jingai kabo Blei kwa ban ai pi kalong ka jingai kabo crowd ban penjajai ke eryong ban penkendria iki lumba ban le iki ban kren bersyak ya ka no ka jingai ka jingim jopi lene ka no ka jingker ku bakan wan jopi lene usaitan ban remove ya u ban penkendria lene ka no ka situation ka balong kong ke eryong ba bahkan long jajai haka kerteng Jisu Reu Jisu extend ye ganega ji kai kalong kumni kon ka ba arpo san habapi de yenger patru to ma lada pi bats musi ya noi noru bau pa jo piru ba penengon ma ya pi ye ke rekang jo pi en re lada pi pin pimma teu pa jo pi ba penengru ko na ma ye ke rekang jo pi ke ji kai na lord jo ganeru kalong haba pi duai de ke jingai ba pi long briu jo ke jingai pen long ye la diu briu bara ban ma ke jing ba kla jo ki wai pat baru Blei ma ye pi la da don ga no ke jing mong ga no ke jing ku thien ke jing thang la da don ga no ke jing snow panga ka do no ke jing snow mong ga ba pim snow la shi ban ma na mar ki la le pala na ke jing snow tu jo pi ki la le pala ki la le ben ki la nyo ben ki la ignore ki la reject but konta shi pun ke ki misunderstanding ki ba pi kan du bak kita ki briu pi snow mong pi snow la ma shu ma ye ke Blei un ma pro ye ki pop jo pi la da ma ka don ka blockage ka don ka jing khang la ya ka jinget bakan tray kam na ma ka dau ka jingi kai ka long to ngin ma ya ki wei pa jisuam la da metep don manu ban mudui ye me haba Malaysia ka jaka bakentang to ye suk shwa na ma la da mem ye suk le se ki la ban mudui ban komta ka jing duai ka la ban khang la ban ka la ban poi shi jing pen rem sha ka ban dum kleu komta ka jing khot ne ka por ka long one yo eka jingai thau Blei na kwa ba pin long slur ne ka por Jisu kwa pi ba pin yeng ban ben jai ka eryong o Jisu kwa ye pi ba pin exercise eka jingai ba don na pi Jisu kwa ba pin yeng dalati ban kren ban om la ben kia yanga la ben im yanga ban kren ye ki kambau try le ne wat shapang ke jing pen im ka ba pi kwa ba ki wei kin yo jing pen im kren ye ke jing pen im kren ye ke ni bat tungait bat ka ba pim se kren ru tungait ba Blei un le iki kamba to yo ma pi ka jingai how Blei ka ba ar tli ki ja jingai ka wei pi la ban yo de ki jing ai jo man sim ba khut ka ba ar bat pi yo da ka ba pi yo na ka ktin Blei ka jingai ka wanda we are snow but your snow ye ka ktin jo Blei un ker ku nganduai try Jisu be ngadwai ka kerteng ka jo Jisu ngadwai nam ta ki to paro ki ba don ha ka lenti ban exercise ka jingai ngadwai ban slek ki do man sim ba khut ai ba ka ktin jo mi kan shong ka hai ka no jo ki ai ba ki la ban nek ba ka ta ka ba kim a shu ban yo i ka ba ba kan ba ka ba la long kan la long ka ba la kia kan kia ba ka no ka jingai ka ba jur kin yeng choi ben ta kin ong Jisu na ngai bat kin kam kan ti bat ka kamba jo Blei kan chia Blei jo nga ai ngo aga ne ka por na ba kita ki bangai ya me kita ki ba kermen na me menam peneran bu kho na ba try de me ong de tang de ka jingai na pen snow pa yo Blei mar kita ki bangai bo Blei don ba bo ai nong ye ki ya kita try me snow pa bat ka kamba ru ka chia to kan long ka jingai ya pi ha ka kerteng Jisu ngadwai amen.